Ingat sawi ka ban ong non jimut yang ya ka ban kentho ya ka police department. Ka police department ka aphi ya ka order jong ki hek sorkar. Manu badai hek sorkar hang ne. Dai ubriu na po rilum garo hills. Konrad sangma. Dai ubriu na po rilum garo hills. Ubriu na po rilum garo hills un ngautu bat un perkat ayuhi kita ka jingi tiplam nam tajongi ki try muluk. Bat balai nga ong ba toy ban kentho ya ki police. Namar baki ape ka order jong ki hek sorkar. PUE habaki pulis ki don sa border. Hatu ki pulis kinut se ban seitang way tear gas. Hatu ki pulis kinut se mo ban turtang hajan jong ki pulis asam. Kimno. Namar balai ki hek sorkar kim pha ki. Kim pha. Handai PUE po jayau pedang menin. Ha office jong ki SU. Ki pulit ki lek da kabur, ki thombit da ka jubor. Ki kawang tear gas adu khat ar khat lai teli. Bengkat ki tang suloi ki pen ap ki. Jingking atiar ki ba biang kumbalit her thma sabordar ki menut am menlek kum tu ha sabordar ki long kum gi khna yong pi tu wele sapok bordar sa patrong ha ki pajba no sosnon jong ka asam hatu ki nut se ban seitang i bom pensat khamat ibarit kinut marbelai konrat sangma kwa te ban ya thut ka asam konrat sangma kwa te ban ya thut ka asam henry namar ke jingit tengku ke dai bet ya khasi hapok snong khasi ki wan ban thombor na phang kim salia don jingmut ban kentho ya ke police department kentho ya ke sorkar kentho yo konrad sangma kani ke dai ke jing thmu jongki kani ke dai ke jingle jong ke sorkar MDA kani ke dai ke jingle jong sorkar MDA ngim tip su kat no teli kim simbriu ke bagani ke sorkar MDA umut ban bam im pet ya ki pradok persnam ke jongi. Kila ada penlim ya ubak ciris terfil tangkiu ka siteng mit. Sangsdam mensua. Siteng mit ki wan encounter ya ubak ciris terfil tangkiu. Menin kimut ban temu saya ki nong elam jong KSU. So ban ong kani ka jingle kelong ke AKA ke ba omla ban pediang sisa. Omla ban pediang. Bat so ban ong ba ka sorkar MDA pila dap sim ya ka mensim jong wei na ki rang ba ang ni pukijat penreu menin kamit pimut ban sim ya ka jing im jong ki noelam jong khasi student union kani kadai ka jing sneng yang ngikum ka jat penreu khasi ba ngidon kam ban jubab ya kani ka sorkar MDA ngin jubab ya ka sorkar MDA habakut jong ka samoy trikam ka jong ki ba dalileiru ngim dei bantang penyo sma ya kini haka jaka ka bakidon mentah dalilai rung ngem dai bantang penyo sma yau konrad sangma hapok ka jaka ka udon mentah namar ba PUE hi ki thombor eno ki thombor yo perdok persnam ki thombor ya ki pat khasi bayar ke joi lem da dei kum ta balai ki menut ban khrbit kum tu ha bordat bat bun ki ba kenok bun ki ba kentho ya kata ka jinglong violence ha ka jing yat rally jong ka sengki SU ngem tip kaplan jong no cylinder yo gadi kaplan jong ki hiru kaplan jong ki hek sorkar tangkum no ban provoke ki ke isu namar gadi ke isu ka baya tengku bat khar hek spa ki company Sri Cement Factory yo ki cement yo kata ka Sri Cement Factory kelak pedon kami yanu ki biru sorkar ban mi sakmat tang ban thau jing kulumar ha ka peaceful rally tang ban yo provoke ki ke isu ban yo kentho ban yo kenok ki pajba kari kasi ya ke SU tang ba ngingi dap tip barabor man ki jing yakhi jong khasi student union ki mi bet ki bakum kini ki jing thmu ki jing persang jong ki briu sorkar ki hek company tangkum no ban yo pulom no ki isu jong ajat ke tang ba dalileiru phimla ban yalam bakla yu pajba ngitip sai ngintip kat no su kata ka krur ka Sri Cement Factory ka penon kam menin mo ban thau jing klumar ha ka rally jong ka khasi student union ban wanra ya ka tu jing klumar khnang ba upat ba ka brinyo trap unyo ban kenok ban kenthok kala ya kita ki bayang ha ka nongrim ka hok ka jing sisa lek se kala ka takjur namar kami ke jing dawa ban suspend
ban wengkam ya SP bat ya UDC jong ka East Chanty Hills District. Namar kata haduk kani klip marungi ya kentu ya ka sorkar. Baka sorkar ka dai ban sengap ya kani jing dawa. Dai ban wengkam mardor menta ya UDC bat SP jong ka East Chanty Hills District iba misconduct ya ka public hearing. Bat ru ban pensisa ban pentikna ya kita kinong wanra jing kelumar menin namar ba ngidon ke jing suba ba kini kita ki breu ki ba pha da ka Shri Cement Factory da ke jing stu jingmut bat ki breu sorkar tang ban yo ban provoke ye ki isu namar kata ngi sau ban ong hang ni kalong ba ngi penrem jur yo kodat sang ma ngi penrem jur ka sorkar MDA pila dap sim ya ka mensim jong orang ba jong jat ben riu haki sansnam bala lej menin kamiet pimut ban sim jubor ke jing im jong ki noyalam jong jat ben riu jong ni ke jing im jong ki laingut ki noyalam ka khasi student union ni penrem jur ya ke jing le bomdon kata ke jing perkhat tang namta ke mentoi ke malade bat tang namta ban yada ya kita ki mender ki khar he spa ki banabar ki bawan ban kejit spa kejit pau nang ni po kari ka bi chongi namar kata ki kentu sa sisen ya ki pai ba nong snong long ki bastad nginom dai su panang ice ma ya kini ki breu ki ba thombor ya ka jat ban ki ba thombor ki produk perstam jongi ha ka samoy ka banwan ha ka jaka ka bakidon ngim dai su ban ai jaka ki ne ngin ai jing snang ki khnang bakin babe bakin sotu ba pleng ketu kelenti kamlong ke badai namar ba hatu syak peniap ki pradok persam jongi habodar hatu ki pulis meklaya ki lek pen kawang terka saying jongi tu kinong peniap iki pradok persam jongi hinte bodar hatu ginut melek kawang terka sepo asam kamnut balai kimnut hatu kadai bakim tebet hatu kadai gajing kauput ke jongi namar bu kondat sang ma uklam ai order iki mundon jingmut ban kenthok ban kenok iki polis jing kenthok bagi kenok ke dai baju kondat sang ma ka sorkar MDA